ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. O Menteri Rangba jong Jelau Konrad K Sangma haka arfu atarik jong benai kelalengkot arjar arfuai ula play pajba ya ka jingkieng khilon ya ka balasna itnat bha hawa ro bat ka balong ru ka wei nagi jaka jengok kai perthai ka badon hasnong sobar East Khasi Hills District bat ka balakring bha ya ki pajba nong snong jong Jela bat ya ki brio ki banabar jong Jela hak jing pli ya kani jing kieng khilon la senran langru ya Menteri Rangba da sembut Menteri Rangba jong Jela uba Preston Tensong ulampang jong ka yeng darbar thawan ke Jela uba med ba lengdo u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Titus W Khan u MLA ka Shela constituency uba Balajit Senrem bat kiwe Kajing don jong kani kajing kieng balasna itanat bha bat bala penwandor kum ka khilon kala kelalong ka wei na ki jaka jungok kai ka ba khring tam ha ka Jela barok wei nalor ba kani ka wa ka deiru ka bala khring bha om tang ye ki nong wan bam khana nrei wat ye ki nong wan jingi na keleng ki jaka ya kani ka jaka jungok kai perthai lapnyai da ka elaka sobar bar ka elaka nongjri ha ka ba kila thawru da ka joint committee khnang bakin la ban penjanai ya ka jing shakri ya kani ka kam ka ba yadai bat ki nongwan jungok kai shakani ka jaka ka ba itnat harilom khasi